Kaya kabajay ka ni kari ka jongi, kaya kabajay ka ni kajala ka jongi. Ki khanas samari ki ong bakar jala Meghalaya, kade ka jala ka baduk tam na prengki jala syatei ki thai mihngi. Kade ka jala ka bakut ha ka jingkrong, smosi ha ka takari ka bapaho, ha ka ri ka blay bakarku. Nrengi lompat kari ka bakardo. Balai. Kanong ipi kani kawai siga jing shisha. Namar ngila cengai, Nau blay. Ilong ki Kristan tangkana. Ki kam ke bengile, kilong ki kam serta. Kata kalong ngajim shisha. Ladang ngilong shisha. Kita ki bayang na kabantau trai. Ki belar ri ya ka buram ka jung trai. Uplay wong kumno kitab Deuteronomy. Danang ka maru pla lagi puli dekat beringkong dekat sal. Ngan syong tangkat tu kani. Uplay wong ngan kerku yame kat ka baga kti jome ka kta an kerku ka langkha jome ka bri ka jome ki jingri jome om ka ktin ka jome blai ngan penlong yame akhli amat dom men long nom ai om nom shem ki nong shon ki wan ka wei ka lenti kan ria sing yo lenti uta ulong blai ubong ya ki kun Israel bangas ngobo blai om kumjo ro yani hanre ja ayu ya ka jala jome khom pom not ha ka jala jome kadau kalong pangila cengai na kim rem ki jong ka ktin ka jobai lobai don kam bangin kala kamon ladangi kwa bani i ki jingkar ku ki jobai ladangi kwa sa chi sempat bangin i ki jingkar ku ki jobai haga jing em jongi haki long yeng long sem jongi haga shnong ka thau ka ri ka chak ri jongi masno panong ka dai ka por bangin phai pat shobai bangin yet iladi bangin long kita ki badon yo blai haga jingtem ka jongi namar khlam ublai ka jingtem bat ublai ka jingkarku kaya ka bajay ka ni kari ka jongi kaya ka bajay ka ni kajala ka jongi ki khanas samari ki ong bakar jala Meghalaya kade ka jala ka baduk tam na prengki jala syatei ki thai mihngi kade ka jala ka bakut ha ka jingkrong smosi ha ka takari ka bapaho ha ka ri ka blay bakarku nrengi lompat kari ka bakardo balai kanong ipi kani kawai siga jing shisha namar ngila cengai Nau blai ilong ki Kristan tangkana ki kam ke bengile kilong ki kam serta kata kalong ngajim shisha ladang ngilong shisha kita ki bayang na kabantau trai ki belar ri ya ka buram ka jung trai uplay wong kumno kitab Deuteronomy danang ka maru pla lagi puli dekat beringkong dekat sal ngan syong tangkat tu kani ublay wong ngan kerku yame kat ka baga kti jome ka kta an kerku ka langkha jome ka bri ka jome ki jingri jome om ka ktin ka jome blai ngan penlong yame akhli amat dom men long nom ai om nom shem ki nong shon ki wan ka wei ka lenti kan ria sing yo lenti uta ulong blai ubong ya ki kun Israel bangas ngobo blai wong kumjo ro yani hanre ja ayu ya ka jala jongi khom pom not ha ka jala jongi kadau kalong pangila cengai na kim rem ki jong ka ktin ka jobai lobai don kam bangin kala kamon ladangi kwa bani i ki jingkar ku ki jobai ladangi kwa sa chi sempat bangin i ki jingkar ku ki jobai haga jing em jongi haki long yeng long sem jongi haga shnong ka thau ka ri ka chak ri jongi masno panong ka dai ka por bangin phai pat shobai bangin yet iladi bangin long kita ki badon yo blai haga jingtem ka jongi namar khlam ublai ka jingtem bat ublai ka jingkarku